Rainbow of Sounds Music School kepada nak senang Maubri Riboy District kepada perlong sisim citayo hak sisa jan Little Flower Higher Secondary School Maubri kedan bunjai tirukom hikai hak liang ke tem keput bat karwai ke siau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasih instruments bat kasih vocal. Kikana agi bahan news nem senang kila banwan pentebit hagan agi music school bat amdan jinge nak bentai ki larang baru banwan pentebit hagan agi music school. Unong isai ain bapau jong jelau advocate VG Kenta hene ke singiu lapan bena mola ino kam kumud khot jong Bharatiya Jana Party lani BJP Meghalaya. Habakaran sekilat pathai kubor u advocate Kenta ulaong bagane jingmi no jong u nag parti BJP kadinamar bagane parti hadu menta ka iben yeu bat kam sempat bate kam ne kam pat jukhot yeu bandan benta ha kano jingilang lani ha kano jingi simrai ha baide bat ki kam jong ka parti. U advocate Kenta ulai thuru ba ulai sok bat keseng BJP hau banai naiwing arjar arpuar harangkat bat kejingkermen bantri nak benta ka bha kamiat jong cai benriu jong ka parti bat jong jala barokawai. Henry kini kejinglek jong parti ka pendu mensim yeu hak baide mat kam sanyi hima sima. U laong ru ba kini kejinglek landet jong ka parti BJP yeu ka penisai ba ka parti ka iben yeu bat iki kam ki baule khamtam namar ba ude unong yasaj an bor bolong ru haju ka por ubriu ba keren bha ye kimat ki bakta ye ka bha kamiat jong ki pai ba bat ka jela barok awai. U advocate VG Kenta ulai thuru ba kiladan ki papan sngo bat ki bal ai jingmut yeu ban ye khun ha ganik election MP na Shillong Sit Henry hadu menta umpat simya kano garai ha ka bai dei bat kene ulai thuru ba hadu menta umpat don kino ki seng san partai ki balawan banterwa yeu ban ye sok she kita ki parti lane ban ye khun na kita ki parti ha ki election MP ki ban Salong House nam arjar arpusau kapor ba ban benar ban penting ba ha ka arpu tarik jong Ubnang April arpo arpulai ngala resign naka BJP Meghalaya Pradesh ngala pha yakani ka city haka akani ka jo ka tarik arpo tarik April arpo arpulai but katkum ka kani ka signature ni ka office jong ka BJP hapo Shillong kala receive kani but ngako bana kani ka por ba hadin magala penpau ba ngako ban like no na kajing member jong ka BJP Meghalaya Pradesh kam simpan kanono kajing contact na ka president na ka ki office baras namtip la kani ka city ka jonga ka point name shaki ti jong president nei ngamla do ban confirm hane ba hani kajing sign ka jong president ya te hakini ka por glasi kala bandan kajing kili na kada yu bang kwa ban mino na kani ka parti BJP hakini kapor dengan strawan penmenai pai ba ngala join how November arpo ya ka parti BJP daga jingmu ban trade kam susu na menta ka jingma jong ka jai bandeu ban kastir ba kawai te kalong ki ka ba susi ba ka jingjoin jonga hakini ka parti kalong lenoi namar ba hadu kini kisi kam simdon kanuno ka jingkhot yana bandon ki meetings ne ban ajam ne bagan le kanuno ka kam namta ka jingha jong state te ngakwa ban penpau ru ni ba ka Shillong thik kum ka to ka sla ka super ha po slaum te ngaso ba ka dang per ka dang ha panan te ne ra ka ngam julop sakani ka sla ta ka mun to isu yana te nga ka bha hi ba ngami ka por ka badai ban mi but krashimi kani ka kabuksian ban mi no na kani ka political party but an yaitre kum didar but ki kam ki jam ki jonga ki kren khamjam habang le ki kale namta ka jimha hi jong ka jai bandriu jogari but kata ka jilong every ka jonga ka numdu lanu ru yana ba dei bandiale ya ka MP nang ne na po Shillong seat te Henry kam dei ka kam ka basuk namar kumbangan super power ni kapor ngamde politician. I'm not a politician. Te bangan le politicking ko kamna ban kapisa katingka ban su bread ban su penbam pisar kamna nga kay ka bangan da sultanat ya kalau ban job ya election to win an election you need to bribe the people kata kadigi ki ka bangan da suyaha te kani ka kam politics hi kani ka kam mansoba te ki paiba jing shisha kimdi banlong ki ba khwan mentai
dari kikwa ini ban long MP ne ban long MLA kini ban don kata kajing dawa bisa dawa tingkat hawai kedi kajing sisa ba ki paiba lani ki parlok ki parjor jangan ka por ki tendro yang ba sobha ba finjeng no ka election MP Andre hakni ka por hi ngamla ban ai kata ka statement yes I'm going to contest yakani ka Lok Sabha election. It is not so easy at this stage. I cannot make a comment. There is no political parties who have approached me to be their candidate for the Lok Sabha election. Kita kadang sisa. The hakani ka por hi bangai ka commitment. Yes, I'm going to contest the Lok Sabha election from Shillong seat. Perhaps will be not correct. Nagaran di terbawa terlalu parti makin dia, kini kan election itu salah. Karena yang jopi, lobeleng yang macam Lakaran kanunu kajing terwa ngahab banda pusan 6,000 sen, 6,000 syar. Namar ngadon haka profession kabade ka legal profession, kaba mentar ladon kaba lifestyle sen. Te ngaim jakpo naka kamplidar. Te darang lathu hi banong banding no ay taka election te nga haba na perkhat 6,000 sen kamlong masuk banong yes I'm going to contest namar nga haban suthul ka mindset jong kibre dara ki mon sisa yang ane te daladi hi nganong yes I want to be a candidate for the Lok Sabha election. Let's say along wrong namdadan kata ambition to ban penkiu ya kajing yo kajing kot ya dadi naman na kajing long plida hi ngalabiang na ki khun ki ti jonga kla he ki makir ki ki plida ngala da current thing haka panel discussion haka channel jong PCN ba lesi 2024 kala bandai ka last Lok Sabha election namanta ka Shillong seat Namar katkum ka delimitation kabak kadang pengkre ka Election Commission of India nandala apan confirm hadu kata handai katkum ka jingtip ka jonga simat hi lesi kandan no tang ka wei ka Lok Sabha seat na po Meghalaya te kan lapoi kata ka stage te kalalong ke ka jing sosi pat ka jingdo nong ka bakra namar pa ninumyo asyo ki lesi ki candidate na po Shillong seat Kandon no tang ko yung seat na po Meghalaya. Di lesi manu ki wala ban job ka election MP Lok Sabha hakani ka apo apusa. Lesi kala di ka kamram jong tau member parliament mau le sitom man penne yakani ka Shillong seat. Namar ka karkom im tat karkom ka riti gustor ne ka custom nia pher na kajai pendrio garo khasi jagya nia sutho ndai banya khlelang pan haga Lok Sabha ayu tangweu member parliament po Meghalaya te kalong ke ka dangerous president kanu political party ko din po Bihar ano ipi job namar ki ladaki pagba kita moni ba liba sambo shulai ban job namar ba ki kam di jam di job ini te final spang ba lesson da hek kumla net namar ini beli berapa kam hat ki pagba nak tu konsumsi ki ini namar ni layui ba el hek yang nak kongres job yang nak experience nak te ka bomon pada dai yang independent di job ini Tekini amot ki kartam ni ki brev ki ba aro ki drem ki jita stop of them but ki brev ki ba ki constituents kamu ki pai ba ki 8 para